Hapadang kijing keustat kijing pang COVID-19 kalpen sngok hia yak imlang salang habarok kaperthai kumju ru kalakta juri kari India bat yak jilla Meghalaya ru la kalong ha kabenta ka kot ka khia bat ka yo ka kot kalanang hiar arsut kaseng HANM kadap da kijing sngok hia ka bajur kham tam ha ba phai si patpa kiba im da ka basu belas ngi belanya kali belas song dukan kibala hab pan susha ya kiba kum kini kijing e tang manyo pandap bam ya ki khon ki kiti ne ya ka yeng ka sam jongki Habakum kini gi por stat uknyang jingpang corona kaseng kakentu ya barok kinong song bakalong kabadon kam ban sumar bha bat bot tek patek yaki kendon bakatanat kakot kakhya kalabu bat ai jing hikai kumbanya jinga iwei na iwei ban sat yaki kiti man kapor ban deg yaki mas kham tam hi jaka paidbah na kalyang jong kaseng kakentu yaki paidbah kathan balya trei lang bat katanat kakot kakhya bat ki pulet bat kum juru bat ki bosnong haga ju kapor kaseng ka kentu ki paidbah ban am tangai ka jing patha na ka sarkar ne na kinong panyach nong henrei bakin long adkar hi nalade ban le khoj bat ban yarap dalade yalade khnang ban lat na shibun ki jing e lara shak ta ni sha link shop hakani ka khlam ka balong ka nong shun jong briu hakani ka por ban laj na ka ni khlam ka seng ka kentu badai tang da ka jing ya trailang da ka babot per king ya kini ki kendon kan wan ra ya ka jing job Nakal yang kaseng HANM Mawshynrut Circle hala ibor barit kala persyang banok synniang daki mas syakinong nya kali kamai syakiriu teman bat hakikat tu kat ni kidukan ki badon hayo Riangdo kani kalong si pentaban ai men sim ya baro bakini trailang bat rat tengkhong bat yele persya ya kani ka klam ka bala bam do ya shibun ki jing imbriu kaseng ka kenturu ya ki paidbah ki badon ki jakara bakin pai khmat ru syaka kam rap jongki hakini ki por namar kini ka jingta jong kani ka klam dan bala ban batai lanukan kot badak ba phai sakarap kibriu kila ban basa yala dehi kaseng ka kenturu ya baro bakin long ki bastat bat ki papan kre